India Mini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kumba khatsan ngut kiriu pajba but we usipai kila klatno haka jinya siat ke balajia haka janmit ngisa jan Hamon District Nagaland katkum ki kebor ki bompat pentikna laong baka jingyap ju kiriu pajba kalong kumba khat nyungut haka ngisa jan ka kenhun bakerpang ju katanat sipai kala kumlet siat bakla yaka we ka kali pick up kabakiet iki nongti diuyong nakathain tiru sesnong jongki ka oting kabajngai kumba khatsan kilometer haka we kalyang kabalayalam syakajing klatno jong Henry ngut hasian katei kalajia kapor kumba san baje janmit sahenyungut kiriu pajba bad we usipai kila klatno hadin baki nongsong snong ki balayo sngew yaka jingriu jong ki suloi bad ka jingklat joki parasnong kilayakan at bad ki sipai hadin kumba shikenta jong ka jingja katto katne kiriu pajba bad ki sipai kila mensau hakate ka jingja kidon ru arngut na kinong song snong ki balaja arngai hadin kate ka jingja hakaju kapor kiladon kumba arteli ki kali jong katanat sipai ki balasya uyang ding hadin kate ka jingja lami ka jing persya kabajur hakeleng kanagalan hakasngi ublei hakaba upaj bhur ubadon kumba sanspa ngut ula thombor bat penjulor yaka ketem sipai jong ka Assam Rifles ha district headquarter jong kamon kumba arngut ki breu ki balaklat hakate ka jingja ong uwe u officer polit ki bor district kilayatu basaungut ki riu pajba kilamensau hakis ngi sajan la penkitno sya hospital Hamon katba ya arngut ki wepat layalam sya Assam Medical College bat ka apastal hadi bugat